Para bangit beit nakabalang Presbyterian pokse jongi ki para bangit beit nakiwei pat ki balang bat baro ki basngap ya gani ke online service ki balak bandan nakanu ke jaka ni priang subhai pi baro asing ni ke jiaseng rengkat ke jingai bakan long ke jingkerku ya ke jingim bat jingsan ke jongi lang baro kum ki kristan Syabing ni achmat, tu ini pendam agi jing duai. Belai pa jing bah beneng, ida ai nguk ku try se sisian pat. Mengiok ku try. Ban manilang yeme kum kabalang ku try. Lingba kan ni ku online service. Ida duai ku try. Mensimbo koi ke jong me undai alam ku try yangi. Nadu ku bastang baro ki benta. Jong ke jing mani ke jing syukri ke jing ero ke jing pendan kam. Keding pendan buram jungi ketengah buku ikut me ko try. Me ida dua ko try. Bagi lomba pedang hun khmat ke khat ki jis nei ki jong me. Kini ngu ipal lomba try jungi Yesus Kristus. Amen. Ngin sedang no ke jis ke jongi. Da ko bingar wai lang ke jingruai ke ba shispa arpunyo. Na ko jingruai ke ba thamai ba shispa arpusan. Na kat jingruai ke bakam rem. Pat hadin bingladap pengin ruai ke ni ke jingruai ngin sa kerpat Mr. Thursday Karkongor bain pulis dang pat duai. Mensim ka jing ben themai akhirnya kabur bakrau benduru kabut usoitan kajing snew nangi tulau ya kelenteng atrai tuha ya kinong papan pen angin sngauka tim ka jombi is making rat I in ringkat batki syakwi jombi halumen simban yatre tu penkendo yakinong pom Paula kajing ai ya kimen sim jongi menta tu pen shai atrai babhan angin mat ka jing i jongli lam yang ishaka bingda Chua bang leit lang chung tuai ngan ni church core ya Christian blai ka ba khoj prasha an pole nau Lucas khallai iwei do san bat kom jo nau Matthias kal nang ka ba arsan te ka ta hi ka por kla dan ki bai tho shafang ki nang kalilia ki ba pilal la la khle lang yak snam jo ki ba ka chiknya jo ki Teu Jisu lai tho bolo ang ki phimot bakini kinong kalilia kila khampap ban kinong kalilia baro namar bakila sha ikni ki ai ngong hafi em hanrai lamda pikala ka momot phi baro phinjat na khumjo lani kita khat prangot kibla hap hakiyeng phira kaba hasilom bala panyap na roi ki phimot baksta kilong ki ba khampap bani ki brio baro ki ba shangsa Jerusalem ngong hafi em hanrai lamda fikala ka momot phi baro phin chat na khumjo bat kal nang khabar san onda khon boreo on wan hakuram jongu bat ki angal bakhoi baro alam badu onda komta on shong halor ka khat ka buram jongu baren yolom lang yakiban reo baro akhmat jongu banun pni khlad ki uwei na uwei pan khomba nong ap lang brat hupni khlad yakirang blot na kiblang
tuan bo ya kilang brat shakaman jung han rai ya kiblang shakadiang anda kom ta austriam nong kita shakaman jung to wan fi kibla kerku jong pa jong to yo ya ka hima ya ka bala pen kre kan ya fi namen nang ka percay namar ngalas kan te fila ai hanga ban bam ngalas ngang fila ai di yang ngalalong nong wei te fila kolam yang ngalalang khoj te fila pen kop jan yang ngalapang di pilawan sumar yang ngalalong akabandi di pilawan hanga tongnya tuai ini pendam lang aku jeng tuai ngai ngo ya me ko pai kan ko por ka ba ko try wada preng ki jing cha ka ba bon kan ran la to man shakri ki yeng ba kan tang jong me rai mi na ngai yangi kan ka lat ko pa lengda kini ki por ablai mengin pen wan aki wei pa ko ei ki dang skor jong ki yeng ki samo try nung ba kini ki kor ki por ki bangi yo ani ka por ni ai sakhi ni pendam buram yak tang baran por jong me ni ai ngo ma do kan ka por ba kan khlap khlimat ba man ta ni long khom ne mi long de ki jing chan kat ka jong me ki jing lam ka jong me try ablai ngim la ban kara ablai ni jing pang jing stam try la da me hi mem dan kan ni ai ngo ma sang ti baran por jong me kai lam mat bitin ti yangi i wei kan Rajanga, but a blay having done twice in a por, man been like shaking exor, shaka catching idea to me. I know, mammy, arn cut a try. A blaying it twice and booty, you can a por, Nicolamat try. Ushakri to me, each man was son, even some, Yakubar to me, Mila cheered, you, a blay, moon sharai, you can long brought, Chome copa. I know, mammy turn and cut a blake a surga to me, and I scam, like your a blay, but on some, you can a por. Yakubar kabalang kaching bam kan jam sem yangi ben kan tang ablay but kar khu ko pa ka wei kan ten ka ba mi na u try ablay kan lang ka bar yangi ki pangat a try menginang ya shakri me compare hangno bangin tan compare lang dan ki yang ablay lang dan dang wei ar ne lai ablay ni shakri me a try o nyang yo try makani kaya ablay kam dei kaya ba khatto ka dei kaya kaching ai kapa ablai kerku kerpang kan ran ai bang men sembo kho chong me unyai lai loi bituman bosan baka wei kan ten ka ban mi no nai kan long ka boarding mingi la ban im ko pa akum kini ki por madap jinge lai a try ngai ngo ko pa mila dan khat mala ka chang ka balang mila kerku ka ko pa man menang e dan khat ko pa pudan kan aki project repair nam ta ka jing pen em ko chong me nam ta ka jing lab gospel to me kerku ki mission pil kerku ki missionary kerku ko pa ya ki shakri to me kan thai bat rang ki budan ban tha ban pen yar ya ka hima ka chang me akan exla jo ka perchay try ablai nyai ngo kan ran ma mem dan kan ablai ngi twai kan ka por ko pa ablai na mane ka jing pang ka jing stam kan ran o ngi de twai kan sin charge ka di kam tam kan ran kam dan ka wei pat ka por ka pa me ai try mila pu pet burin ti ta ka por ai ka jing stan ka jing champang ki kom no makin penyan ya ka ri akom ka ne ka por ko pa madap ka jing le ka lang saudang boro saudang open ka por ya me na ka jing stan ma jing champang makin jap lai ko pa dry rui ki por ki pat ki por try la ka lang ka por palang ka por snang ka no ka por ka badan benta akom ka ne ka tma ka bajin jam se ma try min ker khu ker pang ki min ang ya por ki akom ka ne ka por ablai chunga Kistan aplang ching e benile ki bon ki long yang ki long sam ki ba man ablai ye ki ching kerto akani ka por ko pa ablai men ton kat bat ki kham tam aktien ka chong me o ngai ngo mami ton kat ko pa o ne no trying ye try ye don rong kat ba la ka jang ka balang ko pa ye ka wei ye ki kon sam la kan tang kras sen rang ba kan say try ki badan ban cha ko pa ban pen yar ki ma chong me kar khu kar pang ki long ka la wei nam tak balang ki long ka la wei nam tak ri ba ka chai pen ri ken mau ki long yeng long sam ka stan ablai ki badan apreng ki jing le ablai kam ni ka por ko pa sano kan yen pai I pai tang me ablai bo em over top ka por akilan ti ya jong I try
ai kan rat chunga manginom manren manginom sep thiang atrai na mangingit skam mami lam yingi bara par ko pa ablai ikicing bakla ki bon ngi pen sosi ketang badan po jungi lengba kicing bom ngat jungi ablai lengba kicing atatian kicungi rai mem siam eno mi penyang yangi hatu kane kupor makne klemat kopa yakini boro apan aku tang Yesu mantap lak taru amen. Hangan di kupor ngin pediang no yakijing aingu ujungi bat omla klem dapen pau yakijing sngongu yapi ki para bangai ki balapan poitus tai kijing ai kijong pi syaka kamu kan rat kabalapan la yangi kum kabalang ban ai jingerap yaki ba kerduk kam kerduk jam hakum kani kopor yaki beduk ki ba panggi ba shitom bat ban penyai dru yaki we ki kam kijong kabalang kat bengidang lum yaki jing ai ngo ngin yo yaka special number no samla jaga balang Mr. Wan Kit Kriamujat. Start pertei kala kiu menta hasor ni hanong kendong karem bat rukom jing im la kelana dong syadong henrei langi yo jing start na pertei o kamen toy la dangin tem ya kak tien jong u blei chi im long le no kak tien u blei kalong ka ba Shisha kalong kaktian kaba don bon kalong jing shai yakani kapertei lapen pau da ublei pertei mentan ki brio ba im Kidap da jing siap tiang sudah Nong yalam ka pertei hap deng jing lingo Kim la ban le Kat bangi dang biang Ngikin tat yu blei Kata jing sniu nang ken rei Ublei upen knyo ya jing im jong ni Kenangin pai no tang sha u hi Ketien ublei kalong kaba kordon Shisha kalong ketien kaba don bon kalong jing shai yakani kapertei lapen pau da ublei tang ketien ublei ban lap ka jing shisha sumar ba pinom kentan yaka tu kino
cho na ca jing yo thia chong ni kat barang dap yang por yang ni tang gak tien u play ban lam ka jing shisha to sumar ba pinam kentan ya ka to kino join na ka jing yo thia jong ni kat barang dap yang por yang ni am ta prom play amen tang ini duai bo blen pen ketang ini jai go pa jingi bah benang Deka ba aingo ego try bahakum gani ka por ke jinglong jing man juga perthai ngidang la pat ko try bah ding ba ki jingker ku ki chong mehi banwara ya kini ki jing aingo shame kini ki long ki jing mani ki chong ding ba ki jing ai ki chong ko try inget skam ko try ba men pen kentang mame bah den milayo kita ka jing pen kentang shanu shunu ibadan kamya ka nagam ta jing pan sa phriang gospel nagam ta jing pendap ya baro ki kam ki chong ka balang ki jing alam ka jong me hi ko try ngin pendap ki tar ko mo gamban ko bakhu ki jong me aingo me ko try daran kat bat ki bentai barang sa jong ni program ko try igini ngo ipal ni mau try jong Jesus Christ amen shua bangin yo ya ke jing slok na ka bible ngan kerpat ika praise and worship team jangka balang bahkan dalam kat tu kat net lagi jingruai Wat pon men sim jong Jisu jong why no ki jeng so Jisu jong ki bar berthei banjon jeng em jong ki lekon kiem ben dam jeng lan Jisu jong ku belai ri jeng kos Jisu jong dam no ko jeng pabril bariam yang baro bangalai ki paulong ki jeng yu Jisu te ngaji Jisu jong barok bangalai barok bangalai ki paulong ki jeng yu
Every hour, every second, every heartbreak, every blessing, you can have it all. Every dark night, every morning, I lay my life down here before you. You can have it all. My life sings hallelujah. I will let the rocks cry out, shout it from the mountaintop, let everything I am reveal the glory of how great you are. I will let the breath go by, there's a chance to lift you high, let everything I am reveal the glory of how great you are. Every failure, every question, let my worship be my weapon. You can have it all. Every hour, every second, let my spirit reach the heavens. You can have it all. I will let the rocks cry out, shout it from the mountaintop, let everything I am reveal the glory of how great you are. I will let the breath go by, there's a chance to lift you high, let everything I am reveal the glory of how great you are. How great you are. Every hour he's coming for you, for you. Every breath that I take, it is for you. Every move that I make is towards you. I will bow down my life here before you, singing holy, holy. Every breath that I take, it is for you. Every move that I make is towards you. I will bow down my life here before you, singing holy, holy. Every breath that I take, it is for you. Every move that I make is towards you. I will bow down my life here before you, singing holy, holy. I will let the rocks cry out, shout it from the mountaintop, let everything I am reveal the glory of how great you are. I will let the breath go by, there's a chance to lift you high, let everything I am clear the story of how great you are. How great you are. I will let the breaths go by, there's the chance to lift you high, let everything I am declare the story of how great you are. Mentapat ngilapoi syaka benta bengin yo no ekijing slok naga ketin ke bukhoi ke jong blai syo bangin le kumta to ini pendam sa sisien agi jing duai pa jingi ba beneng syakri batlat berit jong me ko trai yang ni ko por man besa kat ki bola yo ekijing champang na ketin ke bukhoi ke jong me Ada ingo eme ko try, mga ngej meladan kat pat nga, nadu kapo mga kre,
yagan ni jingkran yagan ni jing slok barangay skem ko try ba medan lang hagan ni kapor haga ba pen sngo yaka banlong jingker ku ko try banlong jingker kersiu yang ilang baro yo ngidan hakino gino gi jing syakan oi jong gi jing pa jong ni ko perthai lani gi jing pen shai gi jong setan lani gi jing ko abrai gi jong ka do ngida dwai ko try beling bai ki jing hikai bat jing champang bengila banyo ne ktien bokor ko jong me kan long jing bam igi jing mot gi men sim gi jing kan pen klan yangi kan pelong jing shai kan pelong mulu yangi haman gi jaka gi jeli gi bengi dan gi kam gi ki jing tre gi jing kata gi jing paman gi kini ngo ipan bau try jing Jesus Christ amen ki jinges lok ha ni ko por kin long ki jing pen kan mau na ki arli ki benta na ka Bible ki banga ngai ki dei bat ke jing long jing man ki bang yu i hagi ni ki sngi ki bang ya leng ba menta ki benta na ka Bible ki digitu ki bala pule hagi jing pule sedang bat para bangai be ngaku ban pen pau ka sedang bangalabu jing duai bangangai jelang munsi bukhu yang khre ni jing kran pen ban ngat dei tang ubriu balada don kino ki benta jong ke jing kran ki ba phim ya hab jing mot kam le tang ba kum ki kristan ngakerpat ba pin pusan bat pen shong nia ya ki ki ba phim ya hab jing mot ro na ka Bible ki benta bala puli naga gospel kat kubu Lukas kelenong pakhat lai kit khat peningkong hadu basan kinde gi bentai beningkong juga ni jingkran bat ke bangin kebala puli naga gospel ku Matius kelenong baar pesan kit khat lai pusa hadu lai pun rio kinde gi benta baar jong ni jingkran ini le cakapang beningkong Lukas khat lai we hadu san ki penken mau ya artli gi jingja kawai kabalaya tu hau Jisu bat kawai bat ka ba u Jisu upen kan mau ye ki badan lang bat u hakat kapur ka beningkong ga jingja ka ba kham sngo triem bat sngo kan sha namar ka yat hu shapang ki nong Galilea ya ki ba u pilat ulak le lang ya kas nam jongki bat ki jing kenya jongki ka jingja ka baarpat ka dei ka jingyap ki khat prangut namar ka jingha ka yeng aphira lani ka tawa ha silawom halor ka jingja ka baningkong nginum ti ya ka daw balei upilat ule kumta bo le ya ka snam jongki ba jing kenya jongki bar halor ka jingja ka baaru ngimtip balai kata kayeng pira kalahap Henry ngin ya pe tang ye ki kentien utrai Jesu ki bauong pimut begini kinong Galilea kila hampop ban ya kinong Galilea baro namar bekila sya ya kini ki nga ong hapi Henry lemda pi kelaga bomut pi baro pinjat no kumju lani kita ki khat prangut ha ki bala ha ka yeng phira ka ba hasilawom ka bala penyap no ru yaki phimot ba kita ki long ki ba khampop bani ki breu baro ki ba shong sa ha Jerusalem nga ong ha phi hendrei lemda phi kala ka ba mut phi baro pinjat no kumju artli kijingja artli kirukomja kabasya penyap bat kabayap klempoi berkhat lakdouru ya artli kikenhon snong kinong Galilea bat kinong Jerusalem tanggawe kijing hikai kabalong Henry lemda pikala kabamut pi baro pinjat no kumcu. Agur gomlong jong ke imlang ka salang
habaja ko mini jingja nila kami lenti banyo ki kentien snow senai ya kita ki bala syam kum kata ke jingja syubu na dan buani thu yangi syang kinu ki jingja syak penyam lani kanu ki jingja aksiden ki kentien kendit bat ki kentien ngolam kila syumi hi na ke sentu jongi habakanu ke yeng kaya kendu pat ki jingsyam sosi ki balik se ki bak hamtam banyak ke baju syam ki wepat judan hangi kum ki emlang salang ki ban keli kai kadau bakat kata ke jingsyam bakanu ke yeng kaya kendu karukom keli kalong ban teng kum bat ho bakata ke yeng kadai hok bani kendu kum kita ki jingsyam namar ki jingle ki jongki ni jukeli kai kadau bakali jah du kata-kata kaba pen pau bah lendat ke jingmut ke jongi lani subconsciously ni sngo bahila dia ni kambiang ha ke jinglong bani ki wei bat namar kata ni sngo ba kabasniu kabalong abnormal ka bakat kata khalemban ki ha ke yeng ke jongi namar bangi kambiang bani ki wei ini kan mau ku perbangai be bakas ngau ham hok yala di kadai ka wei na ki jinglong kum ki kristan ka bangi dei ban penduk jaj utrai Yesus Kristus hakin ni ki jinget ho shimong yangin yala penempat di ki para nong Galilea nama uru dei nong Galilea uklamong yangin yala penempat di ki para nong Galilea ki balah syale kumta namar utrai ula ban lek ta shimong yangin lek penempat ya kita ki khat rangut balaban kata kayeng aphira hasilwa shim kren ki kentien sosun airu ya kita ki besyem kumta langit te bo utrai ude ubadap de ka jing snosun ai yang ni ki preo de shim kren sosun ai shimong ya ngan lek ki kamba ban penimpan utrai Jesu ukren penban ki ki bakham pher ni ki breo hendrei ki bakham kongsan ban ni kita barok ukren syaka jili jing shisha ka bakham shalor ban ni gani ke jing shisha ka bangi immenta ki jing hikai utrai Jesus Christ ka ba pen peimat bat pen pei phang syaki ki ba kham mentoi ki ba shalendet ki ba ne jiunom ke jingi kai ke ba pen kan mau ba barok nangi ni hak ban yap bat pateng ru kalau long kuntah ya kata ngi Ishai ke siti ki Hebrew le nong ba khandai ka tu ar punyo laj no kita ki ba nget ki badang im ha ke jing rong no ki bang yu haka siti baneng kong si tasel ni long wasawar khat nyo haka ni ko por ka jing hikai utrai ka khlem juba be ka jing kli balengi yap Henry ka ba pen ken mau ba baro nyin yap ka jing hikai ka ba pen ken mau ba ka jing kala ka ba mut ka long ka ba kong santam bat ka jing sedang ha ka lenti ban laj ke jing jot ke jing kala ka bomot ke de jing sedang ha ka lenti ban laj na ka jing jot ke jing hikai ke beken mau bangila ban don bangila don lupa ha ka lenti sya ka jing jot lada nyim kala ka bomot ujisu la le shibun ba ki kamba ban pensisha ya ke jinglong jing u kum ubriu bopura bat ublei bopura kum ke jing pen mau ke gospel kat kum u Yohanes niu ha ka tu ko gospel ba ya ki kamba juong ba ki dei ki dapla lani ki miraculous signs ka ba pen mau ba ki kamba ki dei nak bentak we ka thong ke jing thumu kata ka long ban kdo u u Jesu ki kamba ki dei ki dapla ban kdo
Wei Jisu. Baro ki balayok hiak di kamba utrai Jisu. Baro ki bau Jisu la penmipat nak bayap. Ki layap andala dai kepor. Ki bau la besar di kisan li ki kepu berarli dok ha. Ki la tangan pat. Ki kamba haga kerteng utrai Jisu kidang jah dok mentah. Man ka bau utrai usya bakin jah kumta. Hendrai ke jinglong Kristan kam day bankut tang haka jing kemilenti ya ki kamba. Kabiang ban kemilenti ki kamba bat kalong ka bat day ban kemilenti ki kamba kham tam ya ki kamba na kam ta ka buram ke jong ublay. Hendrai ban kenmau baki kamba la ki day ki bala le do try Jisu ka por budang dan ni ka pertai. Ni ki kamba umen sembo ko haka kerteng u Yesus Kristus ki sa baki day ki dak pala ki miraculous signs ban pen ken mau ba u Yesus Kristus u day u kun u blay kim day ki bangila ban sudawa bat ban yo bet ye ki lani ka bangi snob hamenta ka bangi ong katakan name and claim bancu pen ken mau haka history jong ke jingwan ke gospel syakani ke riba e jongi don ki record kiba ki kasi ki wan long kristan hadien biki ngai ber hadien biki layo mat ya ki kamba ki jong uplay Henry Dondru ki record jong ki missionary ki balaklat siteng por haka jingwan trei syakani ke riba e jongi ngam ngai bah ko por bapang kita ki missionary shimla duai Henry haka jing pej briu i kumba ki kamba ki klamja haka baya dei ber kapang ka sitom ngin yai duai da ka bangai baki kamba ki la banja Henry ngin syania bat ai tilut haka jing penya bastat bat batip lut jong ukun rat ladang yim yok ya da ki jing pang badukun radu khot no sheladehi kamut bangi khlam ngai hakapor bangi duai kamut bangi khlam ngai ban yo jing khia hakapor bangi duai lada kala dei kapor bukun radun khot hakanu kanu kapor kala dei nyin smo si thang bagi bai ba thon gi khlat no hendrei kum ki bangai nyim smo si kum ki bom dan jinggerman dang ha gini gisni ngila du no itu men besan ba e jungi liet men besan SS majau bat ke jing pen ken mau kum ki bangai ke long Roman ke hiti sinong Rom lenong bakhat saw kot ka bapra namar langi yo emte ni em ken ha utrai lani langi yap ru ni yap ken ha utrai namar kata te langi em ni yap ru ni long ki jong utrai ni e magi por ki bas jong ka khlam ni ki ki jingpang ki be itrem badru ka perthai ke be i ku man kan antma hakanu ko por ki we ki jing sneu ki ba ker saudong bad ka jing benjulor na ki bor maryang ke bala banja hakanu ko por ubriu ubala hab udai ban yap kata kalong pengidan kam we deserve to die ni duai man kasni bo ublay un sumar bat bangidang emru kadai ka jing isnei ka jong ublay namar ba ni dai ki badai banyap ubreu balahab udai banyap we deserve to die para bagai be nyimlen bengis ni day ban shim kilat jing sumar Henry ham kongsan long ki kentien utrai Jesu Henry lemda pi kala ka bamut pi baro pin jot no kumju sisien bala kala ka bamut kalabiang badu bleu ni rab bangin sushania bat aitilut hau kabagi day ban kan mau kalong bo utrai Jesu hikai baka jing penlet jing mut jungi kam dei ban kut tang ha ka jing yok priang bat yok benta na ki jing ku jong ublei ki baya dei
tang ha ka ni ka jing im ba ka jing pen le jing mut jongi kam dei ban kot tang ha ka jing yo pediang bat yo benta na ki jing ker khu ki jong blai ki ba ya dei tang ha ka ni ka jing im yo anes nriu arfun nyo ujisu la ya thua ki bat ula ong shisha nga ong hapi pi wat yanga na ba pilayo i ki kamba hendri na ba pilaya bam na kita ki kupu bat pila kedang wat 3 minit ban yo ya kata ka jingbam ka ban jotno hendri ya kata ka jingbam ka ba yaisa se ka jingim bom jukut ya ka ba ukonu breu on ai hapi namar ya uni uta ukpa ublehi ulapan scam kum ki kme ki pa ni sngosen ai na kam da ki khun samla ba ki khun khna baro tham tam ka ni ko por kum ka ni ko por na do shuwa ka lockdown ru ka jing em ka e kilat yo kam yo jam ki kham e kat banang mi ke por wan sakani ka khlam nang jur ka sayong pat itu lenti shu shanu bangini ya ngani thu epi ki kon samla bangadang don ke jingkermen baki ki kinwan phai se ka bakham biang tang ba ka ju ko por ngamla ban ai ka jingkermen ka bom tikna bakala banja lani ka false hope ka jingkermen ka batikna bat ka ba im ka dei tang ka jing im bom chukut kepada jingai hau traji sukres ubala jap ya ka jingyap ubalong ujing im ubalong itulong ka jing im ubangi ong author of life ngimlalen bala syong ten rai bahangi bangin kham nyau ya ki jingker ku ba kenjado bat mi lentiru tangi kita kat bangidang im hakapuar bangadang samla ngapet lenti tang bandap kijing puli banyo kam bad ban chongkurem bad da kijing ku jong blai kalalong gumta kan long ru gumta bad ki kun samla hala kijong ki benta bad kijing ji hak em lang ka salang ru ni khmelenti ya ka bah kamiat bad ki political parties ru kidan lagi jong ki mat rekam ki bakialap kibangiru niak milenti hina kapor laki jan kimja hakapor u Jesu Kristus kalong gumta hau Yohanes gospel kagum Yohanes ndre khatsan ngi pule bahadin bagi bre kilo yo i ki kamba jong Jesu lese haka jingkermen ban laj ni ki jingkom jong kata kapor kila temu ban pelong siem ya u Jesu dakabor Yohanes ndre khatsan ka thoi kata Henry u Jesu Christ wan daka wai pat ke jing thumu haka sen wan ka baningkong haka jingwan ka baningkong u trai Jesu shim wan ban long siem Henry ban pelaj yangi nakapop to save us from our sins but baro ki bangai bat ki bakla ka bomut kilaj uwan ban salvage bangin yo yaka salvation haga sen ka baar unwan ban sensyar bat ki banget ki jong u kwa namar kata bangin kampen le jingmut yaka jingim bom jukut ban yaka ni ka jingim bat u hikai wat 3 minut ban yo yaka ta ka jingbam ka ban jatno hendra yaka ta ka jingbam ka bayaisa sha ka jingim bom jukut Niem haga juk kababon ba ki jingikai kumnungin Islam. Kumnungin le ban ne ka jing bhabreu. Ne ka jing ikai. Ban laj na ka jing ran kisni do ne kita ki wrinkles. Bat kum kita ki. Kibon ba ki jing hikai ki ingin bam, ki exercise bat kum kita. U Jesu Christ kular ya ka jing em ka bajrong.
Henry ukular ya ke jing im ka ba juno. Yohanes nriu lai pukandai. Kani ti kalong kata ka manjung kupau bala pha yang ha. Ba baro ya ka ba ula ai hanga. Ngano mai bandu no ei runaka. Henry ngan yo pen mi pat ya ka hagas ngi ka ba khado. Kad khot ka ba snosi jong kan kalong nong. Jong hagan ka gospel kalong ngi syam Yohanes kalong ba nriu it khot nriu pun nriu. Nadu kata shibun na kisenran jeng u kila keladian no but kim ya lam shu but hadian wujusu laya thu na puli tu kalau nong laya thu udai uai kapelong pen ban yaki ba kim ya lam shu but kit hot basau tenat pat kibot Yohanes nriu pu pran pu kendai anda kum tahu Simon Petrus laya thu ko try Dai hanu pat ngini lek me medan ki ketien ka jing im pom cukut bat nyi langai bat nyi tip scam ba me melong utau kris ukun jong play uba em ki ketien ki besngotenat na ki senran ki jong try ala dap ya ka benta ka baningkong menta pa ngini lek cakamat ka baar ba ka ham lengkot Haki ni kisni kiba menta, hapedeng kirungai Kristan keleng ka perthai. Kapur bahaga cinge keren bengila im haki sngi kiba khadu. Kisembo ajing perkhat kiba ngakwa ban nok senyang galong, bang ngimdei ban kuslai lanu akan jaga bakut. Ngimdei ban kuslai lanu utrai jisu unwan sehisen. Ngimdei ban kuslai lanu akan wan gejing rong no. Henry kumnu ngin im kum ki khon ke jing shai shimet kum ki rungai Kristan lani kum ki balang ngin gen mau baya ki khon ke jing shai ki long ki balakhre kum ki khon ke jing shai kamut bangilong ki balakhre ka jingwan kanum long kum unong tu baka jingwan kanum long ka bakendit ya kita ki balakhre kan long kumunong tu bat kan long ka bakendit ya kita ki bompat khre kumta ladang ngila khre nyim de ban kuslai syapang ka barong no ki balakhlat ru kim de yibadu benta benban ki de ki ba mi ningkong bat ki ba im kin bu na den jongki kata ngi i hak Stephen kong stersel ni kelong pasaut khat khat ndri khat nyau kindiat ki jing no senyang kindiat syapang ka bakhre na ki jing hikai ki bangi su thu na ka Bible ka jinglong Kristan ka dei ka bayalap ya ka gospel daki kam ningkong nang ta sedaka ketien bat ka basa lada ki long ki dak phala ka long ke jing trei ke jong umen sim khot ka benta jungi ka long baik ka bangi dei ban long kum ki shimet bat kum ka balang kit khot ki ban no senyang nga shushim ka we get khot sithi kolosai la nong ka balai khot arpu lai ki shakri tu kongu aki baro yala ki kenrat kata katba kum ka do om da ka ba shakri hakmat kum ki ba pensngu bhai ki breu Henry Haki ba shisu stop ka do not da ka ba shap tiang ya utrai kat ka ba pinle tu train nadu ka mensim kum ba utrai but om haki brio ki para bangai be e kum ka jela ka ba bon Kristan ni hapan kali la ka pau ne em ka ta ka jinglong haki kam ki ti jungi yala dia ngapla bangarang duna palat lada ki jingtrei jongi kilong kumba hautrai long ban khwan mentoy ni jing trai long ban bamsa long ban sim kabu long ban khnyom long ban sarong ka jing sekri kawe ke jing pang ka bang ngayo i ba ke imlang salang jongi kade ke jing pang yasha siliang ka jing yasha siliang
kabasdang na do na ye ban lada ki jing trei ki jongi ki long kumba ha utrai long ban ya sha siliang long ban ya sha siliang ha ki jing ai kam jing ai jam ne kinu ki jing trei ki jing ta ki jongi ni baro ngi dan kam ban kela ka bomut bat tu ngin le no kumta kat ba pat wan tu ngin song thai no na ga jing sarong tu ngin song thai no na ga jing sarong rublei tu ngin song thai no na ga bisni ga pi hun ga kwa brai bat bandu gi jing so ya per ga ran ga spa ka jing nang ga jing tip bat ka jing sngo hok habang idei ki kun ga jing shai ka per thei kan yu dei ban yu i ba shi sien balalong kristan kim ju bam sam shi sien balalong kristan kim ju sha siliang shi sien balalong kristan ju sanjar ke shong kha shong man bat ju dan jing ya khlat kurim ka per thei ga di ban iya kata la dei ki kun gi jing shai bat shi bon ki we ai ko ga nuksa shibu ngade yunong shna surok bat haju ko por ngabam sap tika surok ru kambha bat daga bale kumta ngakni ya ka hok ju pat ba ubadai ban hok ban yo ya ka surok ko babha kumnu tie ngan long ukon ka jingshai lada ngakni no e ka hok jong pat ba ubadai ban yo e ka surok ka babha tang na ka banta ka jingman toy jonga ya ladi kum juru habaro ki kam ki ti jongi ni de ban trai paka perthai ga ni bangi long ki kon ke jing shai kum ka balang ru ka banta jongi kam dei tang daga ktien ka banta jong ka balang kam dei tang daga ktien kum balapan pa nadu pakwan ka gospel hagari be jongi habangi pule ke history ke jing sedang ka balang hagani gari be jongi kasdang daki kam bud ki kentien bat bud ru kidak pela bat ka balang kala roy hap deng ki jingele ki kam bengi de mentrei kum bah utrai kim dei teng ki kam balang henrei kum ki kristan baro ki kam jungi ide belong ki kun ki jing shai ka jing shai hadu ki kam office ki kam business ki jing trei ki jing kata ki jungi baro hadu kijing belah kijing trei kijungi baro kum kabalang ni de ban keli ni dang long ne em kumta ni la seilut ne em ya ke bengila baro ban yalap shegi gentle ban sumar ye ki baduk ki bapang ki khun swet bat ki reguntai ki balang kristan kum ki balang kristan ni de ban keli kata ladang yempat le tu ngin duai pada kejing ai bor men sim bakoi ngin sedang ban ya chaprang ha kan ni kelenti kat ba utrai pat wan ngin duai ya kejing pensai bor jong men sim bakoi ba anda unwan utrai ngin yo sngo ya ki kentien ki bat yang hadu kata-kata ka bangi yo kat kum gospel Matius arpusan life sound life unreal anda kum taus emun ong kita syakaman jong to wan pi ya ki bala kerku jong pa jonga tu yo ya ke hima ya ke bala pen keng ya pi na mendang long ka perthai namar ngalatkan ti pila ai hanga ban bam ngalas liang ti pila ai di yanga ngalalong nong wei ti pila khot lam yanga balung khoi ti pila pen kup janyanga ngalapang ti pila wan sumar yanga ngalalong haga bendi ti pila wan hanga Probang bi nyas ngau ba ni dei ban pele jingmut ni le ayu kat ba pat wan kata kade dan ke kubor kan di kepor kadi kata an pen kut dekat khot bang yo de siti snong room lan ngau ba pra kat khot ka khalai namar lada pm kat ba kum ka do pin yap no keng henry lada pi penyap troin da umen siem ya ki jingle ki jong ka met pin im keng ni duai ber ka jing sat bo jong men sim khoi nin ya shaprang pat im kum kinong but
utrai Jesus Christ shua baun man nagam ta kaburang pujang ublay amen ngilapoi siya kabenta kabangin ya waino ya kini ka jia seng jongi ngai kublay ya baro kini ya simenta nadu kinong yalam jing ruai bat organist ubo pulis dang kibai special number but ki praise and worship team tu blay nang kerkui pi pat kum ki hat ka balang tungin ken mau hagi jing duai jongi naka benta baro ki frontline workers ki ba trai sitom bat len lade banyele ya kini ka klam ngin duai nam ta kinong pang bikin yo jing pen kia kilong yeng ki bala du no ki ba ba thain bikin yo jing pen tian ke jong play bat ngin yarap ru ki baduk bekerdu hakum kini ki por shua bingine wai ngin wai ka jing ruai ka ba san spa san pusau bana ka ba hamrim ki jing ruai ka ba san spa sau punyo Nong bên kia bà krau la shem u Giêsu bà snow lem tin bên tegen u ren yu nong pang tu ngap ka sur u Giêsu sur bat yak jing wai angel gerteng ko tâm ha bưng thầy chính hoài bằng ba chút sâu chỉ dù ba chỉ dù khi bóp ba rô hồn mam luôn hát tu ngap tiền spon chỉ dù chính đum ba cả kan naik dar insya habu rajo surbat yang jingwai angel gertengkor tam hapernei jingwai bang baju snow Jisu ba Jing pang men sim jing pang bam bong kin shem jing god Giêsu jing shi dam bơ thầy haru kom kin her ha cơ tình Giêsu sur bat yang jing wai angel gerteng ko tâm ha bernei jing wai bang ba just now Jesus ba Giêsu bên si ba wai jing hun cam shem ha ker tình u Giêsu jing dum ba ka ul o barben kin pralut har u Giêsu surbat yang jing wai angel gerteng kor tam ha bernei jing wai mang baju sau Giêsu ba Giêsu tuan ko lo song sa ni ya ro gerteng u Giêsu ka jing kon i wan yo thala tu ngap pat wan u sha surbat yang jing wai angel gerteng ko tâm ha bernei jing wai bang ba just now Giêsu ba Giêsu andang in boy happening la way in your ya
sao đón cả kẹt ya rong nhìn say cả cơn tình yêu Giêsu sorbat yang jing wai angel kerteng ko tam ha bernei jing wai Bapa Jesu Jesu ba Jesu Tang ini wai no. Ini dwai lang, ini ong lang jin dwai bu trai la hikai ni ban dwai. Ku pa jingi ba beneng, long ba kuat ye kerteng ke jong me, wan ke hima ke jong me, long gaman ke jong me, aga kendau ku ba beneng. To ai ngim da jing bam jingi, balakas ngi si. To ma bri ngi girang kang jingi, ko mengi ma bi beles ni wingi. To wat alam ngi jing ban shairu, ndrei sumar ngi nu bos ni. Nama jong me long ke hima, ka bor bat ka buram ru, halakarta. Amen. Baraka bawai no to ai ke jing ej ba ke jong blai ku pa. Ke jing ai Yesus Kristus blai ku. Lamba ke jing selo ka bat hiang ka ban sai bor ka ban kat ka ban kan ka bera. Ka ba ke jing sa Christian bor bi jing pa. Ka jong men sim ko. Kini ke jing ku kilai person. Ha wai blai ba em. Tang yu ngi sekri mane nya ro. Yen chong sa ran kat kin alam ro. Yang ngi gum ka balang, yang ngi gum ki pai dengan keleng ka berthai. Mentabat halakartaro. Amen.